Lai. Lynñiar kynsan ki kynthei bad khynnah hato ïa ngi la peit jai. Lai. Ya, mare, mare, mare. He, he. Ka wan poi kawei ka dohkha rim ka dohkha dkhar na ka pung. Pung Banyngkong. Tau da ki tiket paralok ba. Peit tiket, tiket. 5 kilo. Ta bo bo. 4 kilo 666. 4666 ra. 4 kilo 666 gram na ka pung ka Banyngkong ka dohkha kaba la rim bha. Phi kwah ruh eh ba. Oh biang. Biang. Ta. Oh, hap ai ksar ba he. Te na atlei tu. Oh, lai khan du. Lai khan du na ba. Sngewbha ba ïa phi na dei na sngewbha ki volunteer kin ym ailad ïa ki khynnah ba kin sngewbha ïa ki jaka wah dohkha. Kham surut. 4 kilo 666 gram. 5 kilo duna. 5 kilo duna. 1 kilo 30 gram. Gram. Phi peit kine ba mynta kano kano. Shim thok, tiket shim thok. 1 kilo 500. Apa, apa, apa. Shim, shim, kalang, kalang biang, kalang biang. Barang khan pelak, kalang shuwa. Bending langat. Oh, oh. 1 kilo 578, ba. 78.